ama hajing yo ijong thema ya ne ka joy constancy yo I ko kan chibol jing tuna tem na do be yo ha jaka puli thi ama ni yo iba man ka somoy jong ka election idon ki propaganda ki jing kula lagi kotong bagin pendek ye ba itu tamban penbit mah pada Andre kinju urang anu tidak benar te halor kini ki jingli nasong komen ba phiro nagalem ga jong phi ki ba ya sherum chanang phila pen sisa ba hajwai constituency ki bon tang ki jingduna ma phi la yo I kane te nagalem ga jong iro ni manjuri kane hoy kajingkular jong ki MLA ne jong candidate ki ba yakhon ka arja khat phra kitab shisha tang kajingkular tang hal er ki wan hakin nado ha ban point ni sansna menta kinong shang shinong khamtam jong ga sor juai ne ka juai kadang mi banai kadang mi isnam ki badok kidang tardok shisho kayew ka hat menta kadang hier napaj hayew ro kimyo shu bande kum hakis na menchua kapisa kam dan shu hayew nata kada ka hier ka yade ather ka war pat ngi iba kimar ki mata ki badai pandon wanra ngisno hakiyew gihan menta la wan bat kimar ki ba wan nashliang pot jong kari Bangladesh kini gimar kiwan hangne kapisa pat kayat sa bari kataro gelapan hier taka jingdo kajong ni hangne lang yu khaw ko ba ni nong rep ro kinong rep menta kadang hier sisho ka rep kayo jongki namar ba ka sarkar hajwai ro yekinong rep ka khlem ya rap la daga don kanika jing penjulor jong kamari tenta kadaman ladang yu surok ro hawat ngi I dang menta hagin ne dum menta kasni stangan no gala tip yu na election kila pensna surok over stia ula de pensna menta ndre ula asdaman kho ula asdang ban pai or pai te kini ke jingduna sagawai pat hilong ki jingdo kodokam ki khna samla jongi hapo ga joy constituency kadang mi gisni kadang dan ki ba pas ya ki BA menne kadang te padan ki MBA ro kila pas tamba ki persyang ban wat ki lat kli di bantrai ndre ka jing ai bor men sem kam dan tenaga sarkar na nadu MLA ro usu perlong tang ka jing leer tanggal leer te ka kampan ikini ki ba yo ya kardan kemyo chu ban bantrai kam hok kat kum kam sem ka jong ki ka jing stang ka jong ki te sakawai ki ngiyo iba hot kladon kata ke MCI ruang ni asal ke MCH ke hospital benta khon le I ba kon chief minister jongi ubakala jaka ban play ya ka ya banwa wan play ya ka ne ka hospital haka jaka baka de bandan ndrei imat ki pen bakala ya jaka ki ipad ya ginong trai haka PWD play hangta ya ka ne ka hospital haka ba wadu menta ka basisa la dang khang takadaw hangne kadai tangka jingkular ka kam dan teng yo iba ki doktor ki ongkila dan ndre ka kam nyan tene kata kadaw mat anta ka wai sakawai kan ya tho ya phi ngamte kan no kan dai ki chisha ba hakine ki banai bla dab nagale kyang gere urang ba chung ka juai kila ya tho hakimiteng ge babon ki ong bahan hajuai ka dan ka dan ka jingkular bakan dan ka GNM school kamat ba ki khan samna pule jong kin lek pule nas kadan hajwai civil hospital menshua taga jingkali na baro menta hangno kadan kata ka GNM school naga school of nursing chano ga ja kane ngiyo jingtim ba arajar khat lai ki district ki badan hapo Ribhoi district ka West Kasir district ka South Garo ka West Garo Hills kini kela yo yang ki GNM school ni school of nursing
Rai ka jingkali kami balai ha jantia na east west jantia kam don kan di sono kaja. Tekani kadai ka jingkular jong ki MLA bararim bat ki kandidir kata. Tasakawai ka bakong santam ka klitam ka ha ka Juai constituency. Kadai ka jing im jong ki beri bara. Lamdan ka dan jing. Kamantadu nyo iba ka government kam ai lat ya ka PHE bahkan pen thau ya kilat kelenti kumno ban pen bha ya ka bam jing. Ka government of Meghalaya ka urban department kam ai lat ya ki department ban pen kho ya ki lia ke nala ban wan saka wa mentadu. Kam ai lat te kadang mi isni kanang penyap ya ka jing im ka jing. Haga jakawan ai lat man thau ban maramat ya ki nala ki do ki ni katai Andrai ngiyo ipat ba ki pensina yo surau nado Juai bypass nama saumer hado thalaskan kisna to ki berat yo khandau baro asyaka khar banyat kem cemantadu ngiyo iba kisna yo surau na triwang riang amnaram dauki Juai road kata roh jaka ban kit itu khandau ba penhe yo surau ki no pen bansha kamantadu kitang ho jing penjan telah ada kamdan kalakon kata te kini dai ki ba kijing sisa ki bangi haban keren te Juai constituency ko balong menta hapo Juai na kisnong ki bajan ba ka Juai kajing kerdo kam kadang yata te kadang kajing keren ro na do kontraktor ki ba ki don ka sab bantrai man maramat surok bantrai ki yung building kila register kom kontraktor. Andai ka ibat ki yatho ba menta ki yo de sok kontrak. Kim yo kam sho don guro. Haba kini ki kontraktor ki psai ki khon ke jongki ki pen biang pendap ki pulai ke puthi jong ki khon andai ka kam yo sho menta. Lada poi ki penai quarter ro yo jing tip ba ka pisa ka bol ban siw ka bil jong kontraktor. Andai la don tangawai company ka ban sim kata ka bisa ni ka bil tekini gi bo ka jing ma ka jing ka ba char khitam ka